Haga jing lekai Asian Cup ka bahab haga Group F hapring ka Saudi Arabia, Persia ka Thailand. Bad haga na jing lekai kirang lekai jong ka Thailand kila pen iya ka sab lekai ka jongki haga bagi lala aban tel akam. Ya kirang lekai jong ka Saudi Arabia ka bade ka kenhun ka baklan bor. Haga baro arteli kenhun ki khai klem la aban pen khi jar hadu bukut ka jing lekai. Baleng bagana jing khai baro arteli kenhun kiliyo aban rung shakarau of 16 naga Group F. Agway par kajing lekai naga Group F hapring ka Kyrgyzstan, Persia ka Oman. Bad gane kajing lekai ka badon kampha nag benta ka Oman ban khuri ka namjob kanang bagani rung shakarau of 16. Haba pai shakana kajing lekai ka Oman kala yo ban khi jar ningkong tang ha minute ka bapra Henry ha minute ka bapra peu ka Kyrgyzstan kala pen kutno e kajing angnot jong ka Oman ban yo rung shakarau of 16 haga bagala yo ban tap ya ka gulpen ya khai. Pada hadu bukut kajing lekai baru arteli kenhun kia khai da marshigul. Baleng bangan kajing ya khai ka Oman kala du ban rung shakarau of 16. Kajing lekai ka bahab aga Group E hapring ka Jordan, Persia ka Bahrain. Apa pai shak kajing lekai ka Bahrain kala la ban belim ya ka Jordan dai wei lanot. Baria ka shigul jo ka Bahrain la yo ban tap haga minute ka live peu sau Lengbo Yusuf. Henry wala ka Jordan ka syarem ka kajing lekai kadang yo ban rung shakarau of 16 aga Group E. Agawai par kajing lekai jong ka Group E hapring ka South Korea, Persia ka Malaysia. Bad gane ka kajing lekai ka ba itanat pha hapring gine ki arteli ki kenhun. Aba pai shak kajing lekai boro arteli ki kenhun kia khai da mar argul. Hadu ka minute ka ba khandai peu jong gane kajing lekai. Henry ha ka additional minute kata ha ka minute ka ba khandai peu plus sau lengba ka penalty balagan jat daw son ka South Korea ka layo ban tap ya ka gol pentam. Henry day hashwa ban kod artat ka jing lekai kata ka minute ka ba khandai peu plus khatsan ka Malaysia ka layo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba Morales. Badai lamang re shigol baro arteli kenhun kia khai hadu bukut ka jing lekai da mar lai gol. Baleng ba ka jing ya khai ka Malaysia ka la khori ka shipon ka jongka ha ka tournament hashwa ba kan lek phaying.